Ngan duwai kane ka por na bynta kiba pang kiba shitom. Don, nga sngew don shibun ba kiba pang kiba shitom ha kane ka miet. Buh ïa ka kti ka jong phi ha kata ka jaka kaba phi shitom. U Jisu un pynkhiah ïa phi. U Jisu un leh ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga da shop noh ïa ka jingpang, jingshitom, jingkhrew, jingbanbeiñ. Baroh kan long kaba la kynriah. Bad Trai, ha Jisu, ha kane ka khyllipmat, ha ka kyrteng ka jong me Trai Jisu, nga da shop noh bad nga da hukum ruh ïa kata ka met. Ka da khiah noh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Jingpang jingdum baroh kynriah. Bad Trai Jisu, da ka jingchitom snam ka jong me, bad da ka jingshah pynmong ka jong me, nga pdiang ïa kata ka bor. Ka da tuid ha kane ka met. Kine ki khun ki jong me naduh kane ka miet. Haleluya, kane ka met ka la khiah naduh kane ka khyllipmat kaba mynta, ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Haleluya. Trai, ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingsngewsih, ki jingleh mynsiem baroh, nga hukum kita baroh ki da kynriah. Trai, une u mynsiem jong ka jingbankhia, u mynsiem ka jingsngewsih, u mynsiem ka jingkhuslai, un long uba la kynriah. U mynsiem ka jingsngewsynei ïa lade, un long uba la kynriah ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Trai, nga kren ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ka jingbha ka jong me ha ka jingim kine ki khun ki jong me naduh kane ka miet, ko Trai. Theh ma me ïa ka jingpyndap, theh ma me ïa ka jingsuk, theh ma me, ko Trai, U Mynsiem Bakhuid, ba kin ïoh pdiang ïa ka bor kaba thymmai. Ba nga ngeit, ko Trai, kine ki khun kin shakri ïa me tad haduh ka jingriew ka turoi, ko Trai jong angel rangbah. Ba ngin ïaleit noh sha ka jingrong noh. Ba to ai ba kin nang lah ban pynkhreh ïa lade, ko Trai, namar kata ka jingwan ka jong me sa shisien. Ka burom, ka jingngeit ngi ai sha me Trai. Me la pynkhiah, me la leh ïa ka kam ba, me Trai, me la pyllait ïa ka lyngkor ba banbeiñ jong u Soitan ha ka jingim ka jong ki, ha ka kyrteng ka jong me U Jisu nga duwai. Amen, amen, amen.